ngai kublai senam thamai basuk berbakemen ya fi wei puai barok bat stangkat tu kat ni ngin jam shau senam ubat thamai usnam arajar khat pra usnam arajar khat nyo ulong usnam ubakemen na banta jongki kat tu kat ni ulang ru usnam uba sngosi na gamta jongki kat tu kat ni but ngai ngu yu blay bau ni usnam arajar khat nyo da shisha ulang usnam jongka jingkar khu but ngai ngu yu blay bau la le shibon ki kamba ba ki ki kam ki ba crowd ki ba phla ulale leng ba ka jing em ka jonga ha ka ying ka sem bat kum ju ru ha ka jing shakri jong ka potnet ngai ngu yu blay ba ula don rengkat hau ne usnam arjar khat nyo bat kum ba ula don rengkat hau usnam arjar khat nyo ngai unai don rengkat ru hau usnam uban sawan unai usnam arjar khat pra ngai stangka tu kat ni pinia wish pinia kublai wei ban ong happy new year kamu usnam uban long usnam ubakemen andra jingkli ka long hatu kan long happy mo hatu ngikmi lentiru bakan wan ka jing smusi lene hatu ngikmi lentiru bakan wan ka jing ktang lene ka jing jinjar hatu ngikmi lenti tangi ka jing kemen suda hatu ngikmi lenti tangi kata ka ya ka ei ka bangi kwa lene ka ei ka bangi mudor kan long ka banong ye pi na ka banta jong ki banget usnam ubanang wan ulong usnam ubanang dap shisha da ka jing kemen nang long usnam ubadap shisha da ka jing kermen ru nei namanta ki banget kila ban ong happy new year henrei usnam ubanang wan unlong usnam ubakam snew but ubakam snew namar balai ngo ong yata pila ban kli balai pastor pi ong yata tang hatu ka jing kemen lane ka jing kerkhu ka jing bha ka dei tanam ta ki kristan ne ka dei tanam ta ki banget hatu ngi ki banget nginyat lam bagi jing ka jing ele hatu nginyat ka jing susi ka jawab ka long nakam ta ki banget hau Jesus Christ usnam wanang wan bat kisnam ki banang wan kindai kisnam ki banang kraw ki kisnam ki banang bha ki kisnam ki banang kemen shishu kadau kalong namar ba ka jingwan ka jangu jisu kala jan hadu kata-kata nena menta ki banget ngialap ya pi ka ni kamiet lada pi ong makna happy na ka nom dei ka ba sngot nat namar ha ka jingwan ka jang utrai ki banget kin shai no ha ka jingrong no balai nga kren ya kata kwa ban ong pi ka ni ka long ka jing shisha bo jisu ong pin puli kitab jing pen pau ka nong arfu ar de khot khat ar ong ha khami nga wan kloi bat ka nong jonga ka don lembat nga ban ai nong ha wep we baro kat kumba long ka jing le jong u jisu ong ha khami nga wan kloi banga don ka nong ban ai ha wep we kat kum kata ka jing le ka jong u jisu dan ka nong ban ai ha kita ki priu kat kum ka jing le ka jong ki ada ka jing le ka jong ki ka long da ka jing nget ada ka jing le ka jong ki ka long ki pediang yu trai jisu ada ka jing nget ka jong ki ka long ki penrit ki pendam yel di hau trai jisu kin yo e ka nong ga ba ndra kita ki basarong kita ki bakret kita ki ba pen e dok not kita ki briu ki ba sngobiang ki ba sngoya hap ya ka tien ga jong blai ka nong jong ki kan long ka basni bat kata ka dai ka jisha ngan puli ne ka por na yonas long ga balai de khot lai pun riu ka tien ga jong blai ka ong kum ni utau bangai hau khun udan ka jing im bam jukut utate ubam ko ngu yau khun unom yo i ya ka jing im henre ka jing bitar ka jong ublay ka yai sa halor jong u ubanget au jisu yo ya ka jing im henre uta ubanget hau khon ubanget hau jisu ka bible ka ya thu ang ni kani ka de ka kentien ka jong jisu uang ba ka jing bitar ka jong ublay ka yai sa halor jong tau bre ubanget bat ngialap ya ka gospel da ka jing it mangimman ba kui ka mensim kan jatno namar ka donut ka jong pa jong yu bhab ning kalang ba umman ba kui ka mensim kan jatno reba baro kinwan shaka jing kala ka bamon uni usnam arajar khatnyo de usnam bagi juru ki rakhe ya ka shamita ga jongki nane kata ka jing khawai jong kata ka jubilee ka jing le kamen ga jongki ha kata ka jubilee ka ba sound postnam kwa bani kai khndiat ya gani bagi jiu man la ka san postnam ka judan ka jing rakhe ya ka jubilee crow ga jongki ka wi ki khot ka shamita ala dangi puli nani ya ka history ne ban pet ya ka ei ka bladap ja dangi pet du snam khat khandai spa khat nyo khat khandai spa khat nyo ka de ka snam ka baki jiu ki rakhe ya ka shamita ka jongki ka shamita ka
kata ka jing rakhe jong kata ka jubilee crow ga jong ki haus nam khat khandai spa khat nyo ga snam kadai ga snam habadang don ka thma ba ka baning kong bat ye kane ka thma ba ka baning kong la pen long khna ngangai kadai na kam ta ki jiu hi ban pelat ye ki ne ban pelat no ye kane ka jaka ya ka bala bat da kata ka jingsen char jang ki Ottoman da ki spa snam bat dai ha kane ka thma ba ka baning kong bala pelat lut ye ta ka jaka ka baki khot Israel men shwa nagakti jong jingsen char jong ka hima Ottoman nadu snam khat khandai spa khat nyo la bat no ha ka jingsen char jong kita ki British bat kani ka ya kum ta ha ka League of Nations ka hima bilat ni la ban ong ka British Empire kala bat ing ka jaka ban shuri ban sumareka hado ka thma ba baar ka dei haus nam khat khandai spa saufusan ba ka thma ba baar ka kutno hadin jong ka League of Nations ka balakut ka thma ba banengkong hado thma ba baar nadin ka thma ba baar ka sedang sa ka United Nations hadin nang ni i ka khandai spa saufusan kanai spa bun kiri ki yo e jing lai lut ki jongki ka ri India ro ka yo house nam kanai spa saupu nyo ya ga jing lai lut but house nam kanai spa saupu pra ka Israel ru ka yo ya la ka jong ka ri ha ga jing sha ka ri Israel kam dan shu na du snam nyo po hadin jong Chris na du snam nyo po ba jisu la deb ya tho lu pai ka ne wang pi ka ka temple Matthias kal nong ba arpu saw na do khot baning kong ter u jisu u ya thu ya ka ei ka ban sajia ba du jisu open i ya ki sinran ki jong u ong pi ka ka temple pini i ya ka menta pi ya ka hanrei pinom i shu bo mau un sa halor u mau mar on penjat no ya ka temple kata ka de ka jing ya thu lupa ka jong u jisu kini ka la ban long usnam lai pulai na lai pu saw hadin jong Chris kata ka jing ya thu lepa ga jong Jisu kala urlong haus nam nyopo hak po ka jingsen char jong Titus pat char Rom wan ban her thma ga Jerusalem ur penjat nan thiau ya ka temple ba ka temple kam dan shu na do snam nyopo edi hadinu Chris pa ya kene ga jing thu lepa ga jong Jisu ada ban ya thu lepa ngan puliu Jisu angkom no Matthias kal nom arbu saw ga khat ban ngong ter ka ong tiu Jisu la mi no ba ro leit no na ka temple tegi senran jong u ki lewan ya ka ban pen i hau ya ki jingtai jong ka temple u Jisu te ula ong haki phem yo i ya ki ni ki ek e baro si shang ong hapi onam i no hang ni u mau halor u mau ya ka ba onam pen hap no u Jisu ong pi i ki ka temple u mau onam sa halor u mau baro on pen hap no ba thik kala ja house nam nyopo ba ka temple kala pra ba kala jot bat dan temple show deheng ta ki jiu hadu menta ki wat ban taipat ya ka temple kenang bakin wan ra biang ya kata ka jing ot ya ki marat men penlong ya jing kenya biang ha kata ka temple ben wan ra biang rang ba leng do ban don kata ka jing senraj ha kata ka snam ha kata ka senduk jutang bat kum ta ter ban wan ra biang ya kata ka jing money ha ki por mendai mar mentam dan temple show ki angdot bakin tai biang ya ka temple haus nam khakan dai spa khat nyo ki jiu hagan ga thpa ba maning kong ki rakhi ya ka shamita jong ki kai ka ki shamita blai ong manla ka nyosnam kandon ka jing rakhi ka jubilee gini di jubilee red manla ka nyosnam ong rakhi ka jubilee rei manla ka nyosin jong ka nyosnam mot nyosin hau tau snam mo babot pin rakhe ya kata ka jing rakhe ya ka shamita ka ba crown ne kata ka jubilee ka ba crown ka jongfi kamot sau pukundai nyau sau pukundai ka snam ka babot kan dai ka sanpo snam bat hau tau snam ba sanpo pin rakhe ya ka shamita ka jongfi an puli na ka khtin ka jong blai pin da puli ya ka Leviticus nong ka ba arpusan na ka khat ka ba prater ter ka ongkom ni to khen mame ru nyau sabaton kisnam kata kalong nyau snam bada kasngi jong kita ka nyau sabaton kisnam kin long hame saupo khandai snam anda kumta men put ya ka turoi ka jubilee hau benai ubah nyau bada kasngi ka bashipo jong uta ubnai ha kasngi bashipo jong uta ubnai jong ata kasngi ka jing penya sok to put ya ka turoi lengba ya ka ri baro ka wei batu pen kentang kut ya ka snem ka basan po batu pen bena
ya ke jing pelai lut hakari ya ki kon ki hajar jong ka baro kan long ga jubilee ya pi batu ai ba we baro lek pai pat shalaga jong ka kendo but we baro lek pat shalaga jong ka yeng ka snem ka basan po kan long ka jubilee ya pi utrai ong hagini ki nyau snem bat hakasin ka ba nyau sabu kundai haga snem ka bot kan long san po snem haga ta ka san po snem kan long ka jubilee ya pi utrai ulabo ya kan ka an badai yang tahu snem kat kandai spa kat nyau ka jubilee na ka shamita ya ki ju bat kumta bandap yang san po snem kadai haus snem kat kandai spa nripu nyau ki Israel ki ladap yo ya ka jinglai lot ka jongki ngi yo biang mo ya ka ta ri Israel haus snem kat kandai spa sau pra kat sau trik ubanai me bat ya ka ni rol dap ya thu lupa nau Isaiah kal nong ban riu pun riu ka dekot ka pra ka ongkum ni wei bol yo sngo kum ya kata wei bol yo i kum ya kita ya ka ri on ka hagishisngi on ka ya ka jait ban riu sendan na baka sayon tang bakala su kalaka ya lagi kon kumni ru kaktin ka jong blai ka ong baya ka ri on ka tang hagishisngi da shisha ya ka ri Israel laka ya ka tang hagishisngi walaupun benai ka kum ka ri kat sautrik benai me kat kendai spa saupupra balkani ka ri habakala yo kamshim la yo lut yigi benta gi badai jong ka baro balka dei hadu snam kat kendai spa nriu pu nyo san po snam thik na do kat kendai spa kat nyo hadu nriu pu nyo san po snam thik bakala long ru ka jubilee yaki Israel badai hang ni bau blay ula ai lut ya ka ri jong ki Israel baro ki bagi yo bakum nu ki yo ya ka kadai ka thma abaki ki ri Arab ki wan ban ya tawir ki Israel ki wan ban ya le ki Israel balki Israel tang hapo kan riusngi ki job ya ka thma balki yo ya ka west ya ka east Jerusalem bat ki yo lut ki benta blado ka west bank ya ka Gaza ki we ki Jaka baki kila do menshwa kila yo lut baro bat kum ni haus nam ka kandai spa riu pu nyo kalong kajing pendap pura bagi Israel kala yo ya ke baro kabal ka do no na do snam nyopo hadiah nukris bat uni usnam menta arajar khatnyo ka deiru ka snam ka basan po thik riu pu nyo hado snam arajar khatnyo do snam jongga jubilee adap san po snam thik bo do snam ru jongga jubilee but dei hang ta how new snam arajar khatnyo bo Presiden Trump upen bena ya ke Jerusalem kum kan nongba jong ke Israel. Boros kata kiri jong ke perthai kim not ban pen bena officially kim not ban declare ya ke Jerusalem kum kan nongba jong ke Israel ke East Jerusalem ne ka mingi jong ke Jerusalem. Marang ta ka don ka mosque jong ke Muslim ki khot ke Al-Aqsa ne the Dome of Rock. Henry udai tangu Amerika uba pen benaya kata baru ong bangin pen da kata ka jakai trekam ke jongki na Tel Aviv lene ta ka embassy ke jongki ngin ken ria no ke Jerusalem. Bat nadu mensyua kiri jong ke perthai nadu ba ke Israel kala long gari ki jushnai kata ka jaka trekam ke jongki lene ta ki embassy ke jongki hapo Tel Aviv. Henry menta na Tel Aviv Amerika ong pen ken ria na Tel Aviv ha Jerusalem udah pen benar baga Jerusalem ke dega dongba jong ki Israel bangin bu no ke jaka trekam ke jongi hangto but dei men hakini gisngi kani ga lajah ha ka khandai tarik jong benai Desember mentau snam but men hakani ka arpoi tarik ka UN kala vote manoba persyak lene manoba long ha ka liang jong Israel bakum ta ba ki la vote hado shispa arpu pratli kiri ki long persyak ya ka rai jong ke Amerika but tang kendai teli kiri kiba yayat baga ta rai jong Amerika ni kiba sriahap ya rai jong Amerika bado lai busan teli kiri kiba klem tap vote kila abstain ban vote kwa ban ong pi balai ka long kumta dang menchim snam haga arpulai terik u December menchim snam arajar khan rio haga ni ka singi ka UN ru kala rai ban penlong ya kata ka two state solution ni two state theory ban pelong ya kari Israel ban pelong ru ikari Palestine ban ya ailang ban ya sngotu lang ri kila de praya kata bat kari Amerika to ka por ka abstain ka klem vote na marba kadang dai hepo ka jingpet jong Barack Obama o Presiden jong ka bat kari Amerika klem vote bat dai hang ta
ka UN kaladap rai ban penlong no ya ga ardli kiri ka two state theory Israel bat ke Palestine. Haba kaladap Benjamin Netanyahu Prime Minister jongkari Israel padu ong anam ai wat tang shiin shiru ya gari ga jongi. Tanta kala bu jing ya ga pertai borok kawai haga jing rai jongki Israel. Bat ka Jerusalem hi kala longru ka ba penking kli ya kinok sanshar jongki ri ka pertai. Ka babel ka dia thu ya ka taru ha Usakaria kala nong ka bakhat ar ka dekat ka ba ar ka ongam ni. Hakmi ngan penlong ya ka Jerusalem ka kuri penshat lingwit ya ki pat ba baro ki ba baro saudang. Bat halor ke Juda ru kan long ha kata ka jingkar kut ya ka Jerusalem. Ti kan ja ha kata ki sngi bangan penlong ya ka Jerusalem umau bakia ya ki pat ba baro. Baro ki ba penkit ya ka haki on pen mongsat yaki. Badi ki jat ben riu baro ka kendau kinya lumlang persya ya ka. Kapabel kaladap ya thu lupa dong ni prophet Zakaria uang baka Jerusalem kan long ka kuri ka pensat lengwit ya ka pertai baro kawai. Ya ki pat ba baro saudang ong tin ka jong play. Bat ka ong ru hang ni baga Jerusalem kan long ru tau mau bakia ki pat ba baro. Ka Jerusalem haduk mentah ka desi sya ka penking kli iki nok sanshar jong ka pertai baro kawai. Udai ru mau bakia na ka mentah ka pertai baro kawai. Mar balai. Madehang ni kapapen betai ya ki thma kapapen betai ya ki jingkul mar ya ka pertai barok kawai deng ta baki ju kren bet sepang kata ka Middle East peace ka kren bet ya ka jingesuk ha Middle East kata ka jing ya kan at ka jing ya ka ja kami bet ka dai tang na ka menta ka Jerusalem ba usnam arajar khatnyo udah usnam jong ka shamita na menta ka Israel ba da shisha ri Amerika kala dap rai ba ka Jerusalem kan long no kanong ba jong kari Israel. Pada yang tak kala pen kenyuk ya ka pertai borok kawai tak kala pen ki ka pertai borok kawai. Ban yelek persya ya Amerika ban yelek persya ya Israel. Bat kani kan yalam syai. Makwa berong ipi senam arjar khatnyo kala de jing pendap. Ya ka semita jong ki ju. Nang ni syakmat kan jasa ka Ka babel ki ya thu ba ladap ya thu lupa ro ha ka kitab jong Ezekiel lai punyo ka kren syapang kata ka them habodang tiki ing ke baterkong ke kren ya ke Israel ka bla terkong ke kren ya ke Israel ka bla yap bat kum tahu blay loong you prophet Ezekiel ban kren ya tiki ing ba tiki ing kin im bat de shisha kat kum ka jinga thu nama ka ktin ke jong blay Ezekiel lai punyo o prophet ula kren o Ezekiel wa kren ba tiki ing sedang ban ki ka sedang ban sop do e ka bat hadin nang ta kasawan ru ka jing im kaba kronik Israel ke Israel din siya kala terkong kala yap dan syuk ri Israel ndus nam nyopo ndrei house nam ka kandai spaso pra ri Israel ka keim biang bat kala long ru ka ri tang hapo ka shisngi kat kum ka jinga thu lupa par Isaya kala nong ban repun dekat ka pra bat kani ka jinga thu lupa baro kala ja pada yang tak ketien ka jong blai ka de ketien jong ka jinga thu lupa lai pu nyo la pendap lai pu pra mentangin pet ba ketien jong blai ka ong bau ugok magok usim jong ka rosh ka Meshek bagatubal bagini ki ri ki ban yelek persya mentakin wan ban yelek persya ya ke Israel bagani mentangin hangi ap lanu kanja ka Meshek bagatubal ka kren syapang ka Turkey bat gok magok urush ka rosh usim jong ka rosh ka kren ka Russia badangi gini kita yo ngadangi i kata ba ka Russia ka laban ka gospel bat hadu bam syak syuk ban yalap ya ke gospel hapo ri Russia balai bam syak ban yalap ya ke gospel ka dau kalong ba ki Kristen kilong pro lane kilong ha ka liang jong ki Israel o Russia stunat ya kata bat uban sunan ya ke gospel bat ngi kum ki banget habangi puli ya ke tin ke jong play na puli ka kitab ke jong Ezekiel pilap sipun ki jing thu pahang ni ngomong alai thu ipi mentan lai pu nyo kadai ka bakren syapang ke Israel ka them ki shiing ki baterkong lai pu pra ngi i kumno ba utrai wan ban yale yu gok ba magok lai pu hendai ka kren persya yang yu gok ba magok hadin nang ta ka lenong ka ba saupo ka kren syapang ki jing thu pau ya ka temple saupo saupuai saupu ar ka kren syapang ka temple ka jong blai ya ka ba utrai ula ya thu lupa lenong ka ba saupulai sabu sau ka kren ba syapang ke temple ke jong trai. Balai ke keren sepang ke temple. Kadau kalong bahadin balapan empat ya ke Jerusalem, balapan empat ya ke Israel.
Israel ka kwa tangi kawai bagata kalong ka kwa ban penyeng pat ya ka temple jong blai hapo Jerusalem kimla ban le kata na marba menta kadang don ka jinya kan at kadang don ka jinya le marata ka jaka baki kinget bagadon ka temple ka jong Solomon men shramandai menta kadang kata ka Al-Qasar kani ka dai menta ka jing perkat jong Israel kumno kin le bagi Israel menta gladapan kreru ita ka temple ka jong ki stang ban syutai no gladapan pen kre rang ba leng do gladapan practice ru kumno ban at ya kata ka jing kenya ita ki masileng rau ka jong ki ita ki haifar ka jong ki ban penyap ban le hangano ka dur mar kilaklet menta la ki hajar senam la jandap arajar senam menta baklem le syu ya kata ban menta ki dang practice ban rapat ban tai kata ka temple ban wan pelong biang ya ka jing kenya ha ka temple balai ka jing kenya kam dan syu ka temple ka dau ka long baru Jesu ong adai manga ka jing kenya dan kam syu igi belang igi masi dan kam syu igi siar dan kam syu mar manga adai ka jing kenya ka bakat do bat mregi ni ki priyo pat ki kwa ban penyang biang ya ka jing kenya ka ba mendai utrai ulalong mau ka jing kenya han kim sunguhun kim nget ya kata badai hang ta bakimut ban penyang biang ya ka temple tagai ki ban janang ne syakmat Russia begini kiri Muslim, kinwan manila etma kat kum ketin ke jong blay, kinwan manila etma ke Israel, rehang ta ublay unyale ya kita kibaile ke Israel. Padeh hang ta onda habaki kinyale, hang ta keng Israel kinyo ke lat, ban penyeng pat ya ke temple, bal kinyate jutang ru, nyusnem ong ketin ke jong blay, bat utau marat klau, bat shwa bakan jakan ni, ka good news na kabenta ki banget kalong. Shua banjai kan ni ka rapture dan ni ka jingrong no ke banget kan ja marba ko mangala akran ha tigi ki program kalong ba andala dep yalap ke gospel ha ka bakut kan wan balik ka bakut kan wan ka daw kalong ha bakinong yalap baro kila alet ha ka balang kam dan syu ka balang ka yalap ke ngam kren ka balang ka bam yalap lada ngi kinong yalap baro ngila alet no dan nong yalap syu para bam dan nong yalap syu kata ka bakut ya ka jing yalap gospel kelawan deng ta ka ya jong ka balang kal akut kaya juga jingelap kalau akut badeng ta kawan sedar kaya kajong umrat klau buat ki Israel badeng ta bo Israel unya te jutang bat new umrat klau nyusnem maka Bible ki yatho fi puli ke shitish ki Thessaloni la fi puli ru ya ka kitab Daniel ki yatho yangi ya kata ka ban saja dengan puli ke ni kapor na ka shiti ka baar ka lenong ka baar ka dekot ka ba lai ter ka ong wat ai bo unu ru un syukor ya pi da ka ba kumno ru nama kata kanang man jalam da Joshua kata ka jing paidin bat ba anu yo pen pauno yau tau briu jang ka pop ukun jang ka jing jot uta ubaya le persya bat upen sarong yele di persya ya baro bala khot blay lani bala jumani kat hadu bau syong ka temple ublay udale blay yala di ka shiti ka jang Paul sigi nong Thessalnik bau tau berat klau un sapen ken ya kata ka jing te jutang bagata kadai na fino puliru Daniel ganong ba kat ar ka dekot ka ba nado ka ba shipo katway terter ngan puli ka ongom ni bon kin pen khot yala di bat pen long li yala di bat on pen perang yaki Henry ki bamman kin yale bamman bat onom don na ki bamman uban sngut ho Henry kita ki bastat kin sngut ho bat nado kapor ba on shimno ya kata ka jing ingo thang ka ba barabor bat ba on penyeng ya kata ka jing ijli ka ba penjot kan long syajar arspa kandai posngi ketien ka jong blake ya thu ba hadien bala penyeng ya kata ka temple syajar arspa kandai posngi ka kran laisnam shiteng kan don ka jingsuk kan don ka jingkemen ya ke Israel namar baki le ya kata ka jingkenya hadin nang ta une umrat klau un syong haka temple haka taka shiteng jong taka nyusnam laisnam shiteng un kamblay yala di bat un le blay yala di tadeng ta bo Jesu ya thuru no Matias kal nong ba arpusaw ka khot khatsan ka ongkom ni namar kata onda pinyo I ya kata ka jing ijli ba pendo bala ong syapang daka da Daniel uno ya thulu pa bakada yang ka jaka ba khut jar uba puli unda snap Daniel ladap kran ya kata. Wong ladap yoi kata ka jing ijli ba pendo. Bakada yang ka jaka ka bakut. Bakada yang kata ka jaka ka bakut ya kata ka jing ijli ba pendo ka ba mot umrat klau un syong un le blay ya ladi badai hang ta baki Israel kin
pet yaki khmat ke jong ki kinom lawan pediang setia padahang ta kinyelek persyak yo ne umarat klau padahang tau ne umarat klau be yaki bad ktin jublai ki thu ba anda kumta kita ki baju dia kini pet yap shikilum jar badan halor yeng wat ai bon her ban shemi eru na ka yeng chu jar ba haleng karu wat ai bon wan kaladien pat ban shemi ke jain kop han recorded ye kita ki pun kon bat kita ki ba ai bon ha kita ki sngi han refin duai ba kata ka jing pet yap jong pi kanom long mentelang lem ni ha ga sngi sabaton da ba hang ta ka recorded ba kan long kat ba ompat ju long naduk menang long ke pertai haduk mentaru lem ni kanom long syuru tin ke jong blai ki atho bahaga jing pensitam jong marat klau ye ki Israel kan long ke bakor det bampat ju long duduk mensya bat kanom long syuru padeng ta ka jing pensitam ke jong Hitler ye jiu kampat long ban ni nujor ya ka jing pensitam jong marat klau ye ki Israel ye jiu bagadeng ta kwa ban ong ye pi bakini ki barok bakatien jong blai ka tho mentala nang pendap naga sengi syaga sengi arjar khat nyongin khliap no stangkat tuk ni por wan snam arjar khat pra bal ka ba ka good news kalang baga jingrong no kal ajan utrai umut ban rong no yapi utrai umut ban pantama ya ka jing im ka jong pi bal da pinang im bat ka pop ndai banga penram yapi da pinang im ha ka pop pinang im bat usaitan ka tin jo bler ko ang kitab jing pen pau kal nong ba arpu ar ka dekhot ka ba shipau ka ong ni bat ula ong hanga tu me wat pendai laha ini kitin jong ke jing tu lupa ke ni kitab naba kata kaya kalalong hajan uta ubam hok tu unang le bam hok ba uta ba tingit tu unang le tingit ba uta ba hok tu unang le hok ba uta ba khoi tu unang khoi kwa benong ye fi agane ke janmit ka ba menta ba ha ba utrai unwan kita kiba le bam khoi shisha kan don ke jing dai beniat kan don ke jing len nyar kan don ka jing ngosi ka bakraw ri ye kita ki ba khoi ba ye kita ken ki ba penrit ki ba pen ka ngo ha ka tien ka jong try ki ba pdiang yu jisu ko munong penim kan don ke jing men ba ya ki ken an kwa benong ye phi ki ni ki sngi o try ula jan ba deng tang ye lap ye ka ju shi ka ju kwa benong ye phi la da pi kwa ba ka jing em ka jong phi kan long happy la pi kwa bunus nam jong phi un long happy pen kre la jong ka jing em ka jong phi ban ya sham ba utrai ban ya suk bat u ala da pinang impertai pai no na ka pertai shu utrai ala pinang pensobha ali nai pensobha shu ali pensobha no yu nong tau jong pi o tau de Jesus Christ wadom im shu ka pop wadom im shu ka jing le bamman pai no yam len yar no menta ba pin yo pat ya ka jing kemen shabam jikut la pila snobha menta pin yam pin yar shabam jikut hadu jok ba ka jing penrem namar ka jing bitar ka jong oblai ka yaisa bar utau bam ngai ong ka tin ka jong oblai pato blay nang khu ya fi ngai u blay nang pansai bor ya fi ba ngai nam ta ki ba ngai utrai nang kar khu shu ya fi am news nam ba ngai just nat de kata bu utrai ya ka ba menin ka nomlong e ban ya nu jor ba ka ba ule menta ka sngi namar ka wan ka ba khado ka khamba ban ya ka ban ningkong ong ka tin ka jong blay ba ngai ka abnong ya fi ba u job ru hadin jong ka jing im ka jong hadin bola sha jenjar u yo ya ka ba arsha bu utrai upan pai pat arsha ya kita ka bola do no baga tin ke jong blai ke thuru baga buram ke bakhat do jong ke yeng kan long kham kraw ban ya ka pamenta bang kwa bodong ye fi baga ai ke bo blai un le na kam ta ki ba it yo ye ke ai ke bo blai un le na kam ta ken ki ba ta ki ba shakri o kalong ke ba khamba ban ya ka pamenta bang kwa bodong ye fi la da usnam arajar khat nyo fla yo kat to usnam arajar khat prali un long khamba shi shu ye fi ba usnam ban wan shu u hanang khamba shi shu ye fi ban kwa bodong ka ba khamba shu nang ta ka long ba tra un rong no ye fi na ka ni ka perthai bat nga kwa abanong ye fi ba pin dan bat u shaki bam jikut ba pin yele kemen ban yesun shar lem bat u ban yesun shar lem bat u Chris ong ka tin ke jong blai kom kita ki pait lang bat ki ru khoi ke jong u kan ban kwa abanong ye fi klet no ni ka perthai na mal ka ni ka perthai ka dei ka ba pi shu i da ka khmat ke jong pi ba ka ni ka ba pi i da ka khmat ka long tang shipor ka ni ka ba pi mat men ta ka dei tang shipor ka kwa abanong ye fi ka ei ka ba shisha ka dei ka ta ka ba mi i ba ka tin ke jong blai ka ong wanom khmi sho ya ta ki ei ka ba pi i na mar ki ni ki ei ki barok ki long tang shibet kan re to khmi no ki ei ki ba pi mi i na mar ka ta ka long bam jikut kan ong ka tin ke jong blai kat kom ka shithi ke jong pol shiki nong koren lo ma sa ka de khat ka ba khat pra ong habangim khmi sho ita ki ei ki ba yo i hen rei ta ki ei ki ba mi i na mar ki ta ki ei ki ba yo i ki long tang shibet hen rei ta ki ei ki ba mi i ki long bam jikut kan
kmi syakdek ki bami nget ya gaktin ga jong blai pediang ya ka gaktin jo blai kong ka beneng ka kno kala ban lek no da gaktin jo blai ka nom lek no satia wat we dak kun ro an pendap no ong gaktin ga jong blai kat ye ga ne gaktin ga jong blai kat ye ga ne ga jing thu lo pa kat ye ne gaktin jo ga jing shisha la da pi pediang ka bamot hi pile ben ya la de wat pi syukor no ila de la da kwa ban kur khu ya la de pediang ya gaktin ga jong try pediang yo Jesus Christ ko menong penem jong fi akwa ban dwai ne ka por nam ta jong fi la da pimpat pediang no man ta gasngi la da pimpat pen bet la ga jong ga jing pen bet no man ta gasngi akwa ban dwai bat pi bo pin yo lang ye ga ne ga jing pen man ne gasngi ni ne dwai ga ne ka por ong try Jesus akwa ban pen bet no la jong ga jing ga jong ha pa ne ga sngi try nga pediang ye me ko menong penem jong ha maap iki pop jong ha pediang ye me ba melong try ba unang penem jong ha ngan bot em ana do ni gasngi bangan syakri em try penem yang try Jesus agar tengu Jesus amen bangai try map ki pop jong pi try penem pi bon mong tho ke kerteng jong pi haga kitab jong ga jing em bangai kwa ban doi nam ta jong pi ru ki ba pang bi shitom ki ba don ki jing e ki jing le ki jing em ga jong fi kwa ban fi diang you Jesus Christ ko monong penem maru Jesus lawan kom ka mobile haga mobile download barok khai don ki apps ki baper don ki la fi kwa phone ru ka de na ka mobile hi la fi kwa shandur de ka mobile de kwa ga touch ru ka don na mobile hi kwa ngap radio ngap jing tem ru ka de na po ka mobile hi la fi don ni ka mobile fi download barok la fi don you Jesus fi upload iki barok ke badan hau Jesus hau dan ke jing suk hau dan ke jing command hau dan ke jing kerku hau dan ke jing map hau ga dan ke jing penem ka bam jikat hau ga dan ke jing pen thamai tapi dan you try Jesus ke jing em ke jong fi kala bah balkan long jing kerku si changan dwai nam ta jong fi bo ye kti jong fi jaka bi shitam ngai try pen khia fi unle ki kamba nam ta jing em jong fi try ni ka por nga dwai ko konrat nam dan ni ki khon ki jame ki ba pang ki bi shitam ki ba dan ki jing le jong ki jing kor dit jing em ba ngai ko try ba ki pediang ye me ha ni ka miet ha ba ki pediang ye me ko try ki pediang ye ki jing kerku ha ba ki pediang ye me ko try ki pediang ye ki jing pelai loi na ka jing tem jong ka jing em ha ba ki pediang ye me ko try ki pediang ye ki jing em ka ba bam jikot ba try ka tin chme ka ong ka ba yap ngi yap shisha re ha ba ki pediang ye me ngi yo ye ka jing em ka ba shisha ba try nga dwai nga kerku ni ki khon chme nga da be thong no nga hukum di jing pang jing stom jing dom jing kor det baro jing kan ria no na do ne ka khlep mat agar teng jong Jesus ba try ba ka jing kemen ka jing suk ka jing penem ka jing pen thmai ka jome kan dawan hial ba ni ki khon jome ki da mat ye kata ba ka jing pen khia ka jome ka dawan ba ka jing pen khia ka men sim ba ka jing pen khia ka do ka da try kampura ha ka ni ka miet ka ba menta ba try nga ngai mem man ba ko men sim kan jot no pen em go try ki ka ni ka khlep mat ka ba menta try nga sngu ma me it ha do ka ta me pen slow ne ka khubor nam ta ni ki khon ki jome try ai ngo me ko try ba me ko try me thau thmai ki ba try ba ki IT me shimti ki ba me pelong ki komba me melong ha ka hok ha ka jing khoi ba ka jing shisha ai ngo me ko try ba nga dwai ba ne snam ban wan long snam ko try jong ka jing kerku ba ne snam ko try long snam jong ka jing kemen ba ka jing kermen na gam ta ki ba ngai baro ba nga dwai ko try me ka kerku ki ying ka sam ka jong ki khon ki ti ki jing pule ke baro ba ka try ka ba khot kan long ka ba khamba ba ne ka ba minta ba try nga ngai ya ka ta ko try man ai ba ka buram jame ko try ka nai ting shan ka ying ni ki khon ki jong me me ko try mani penon buram lag jong ka kerteng ga jome ka buram ga jingo ngi ash me try agar teng ga jame Jesus ga dwai amen but amen boleh nak khu ya fi but to try nak khu ya fi ru how news nam banang wan but to nang ya shakri try but to ai ga jing kemen ga jong try ka long ba dap wish lai ga jing ga jong fi boleh shi